Sa peit pat lashai ka doh nga ïoh ne ngam ïoh ne. Hello paralok. Peit mynta nga la poi hangne Mawlongren. Ka briew ruh kiba ïa bun bha. Te sa slap ka bneng. Ha gate la dap briew beit thias. Te nga ruh nga mut buh jaka, peit sa peit shibit ïoh ne ngam ïoh ne jaka, la ïa bun briew kane ne. Te tang kata paralok, sa peit shibit kumno long. Nga ïoh jaka ba biang ne ngam biang ne. La paralok, mynta nga la ïoh jaka. Ka jaka ka dei ka jaka ba kham biang hi. Te sa peit lashai pat ïoh ne ngam ïoh ne ka doh. Te sa peit paralok kumno ka long. Lashai. Peit jaka nga la buh. U dei une mo. Wei ar lai tylli ïa nga. Ne trai pung pat kine ar tylli. Te sa peit pat lashai kumno long. Sa ïakynduh pat lashai. Te tang kata te sa ïakynduh lashai, peit shatei bad ki briew la ïa mareh, la ïa knieh jaka. Hello paralok, mynta nga la wan thied tiket. Te peit ki briew la ïa dap full ka pung. Sa tang ha ki dong ki dong corner pat ïoh re. Pat dap re corner, te sa peit pat lashai. Dap ne ym dap ne ka pung lashai. Paralok, ka jingïakynñiat. Pung. Haba ïing la dap. Ai ar tylli. Bem la jipe. Jipe tau. Hana. Tau. Siam. Peit tiket la ïoh. Ya. Sa peit pat lashai ka doh nga ïoh ne ngam ïoh ne. Ya. Ka doh. Nodeng. Te kano paralok. Peit kine ki tiket. Wei wei san wei, wei wei san not. To, te kano pat ngan leh. Ar tylli.